Neutrap Integrated Territorial Organization haka sautarik nailur arhajar arpaulai kilalik kenra sendat ya kayu boy rembong bat kidukan surok bypass Henry Shua ban poi kidukhat jong kaseng kidukan barjela kibabuan kilak hangno don ro kibalawan kamtrai daki kentai khasi dan bat kiba kaseng hito kalayo ban khang kerdap sendan namar kite kidukan kidiki bom dan kikot kisla kibabiang bakin pli kidukan katkum kendon jong trading by non-tribal regulation jong Khasi Hills Autonomous District Council. Habakeren syakilat pathai kubor nakaliang kinong elam jong kahito kilayatu bahasua ban penlong ya kene gejing khenra nakaliang kaseng kaladep ban pha ya ke shiti pentip syaw executive member badipet ya ketenat enforcement ban kerpat bakin penlong ya gejing khenra ya kikot kisla jong ki barjela Henry nakaliang kahito kala keno bagi officer jong ke HADC ki Clement Satya menta kasngi kumta kaseng kala shimhi ya karai bantala sihi kikot kisla jong kini ki mender ki nong elam kaseng kila ongru baka jing khenra batala si ya kiti ki mender kalong halor ke jingbu jingma jong ka jingwan buhai jong kiti ki mender syakit hany bohai rembong daka babu iki dukan bat sedang iki khai ke pateng Henry ka basngulungo kalong badon ki khasiru ki bapersyang banyada ya kini ki mender to kai ka ba ngasngo pat nakaliang ka district ka ba ngila pentip sipang ka saka district council ka enforcement tingil ada ka jing thoru ka siti ngila ai pat nakaliang yuki kila kular banya trilang bat ngi Henry kai bang isngo lungo mentakasngi kalong dangi phone ro ki switch off kata kalau ngai ngi phone ya kin dong elam ya ki enforcement bagian mentalang hakane ka red jungi ban page ban wat ya ki kot kisla babiang ya kini ki non tribal ki bon bela ne bawan kai pateng hakane ka dong ka than jungi re besul ngo kalong ba kadon ai selendet ne kadon kano ka benta ka ba ngila kila tip ne kadon ka ai ka ba ngimla ban priang kum ka seng ha ba ngi kloy ban telang han re ka ai ang ne sakmat ngila ban ong ba ngimdon kam ki enforcement ngi de ki enforcement la jong ngi kloy ban le ya kata ka kam ngidon ki sipai la jong angkani kentian hi nga ai ka korwo ka basai ya ka enforcement ka district council ada pimla bantrai pa basange no bantrai kajing lekerpat jungi kalong ba ngi lekendo ya ka enforcement ngi ai da ka city ba kinwan no ban check ya ki kot kisla repose ya ka ngila ap mane adu sipo bajero ki klamwan ka leng jungki ngi phone ki switch off ngi ban se ka jingson ka mansem ngujungi ngi ikat ne ki non tribal ki don ka ki bang iman ka pot ngi ban se bangi hap kan rahi no ngi hap ban check hi no ikot kisla ya kata ngin panang batai menta Henry ke bakila le menta singi namta jungi kondam ya ke jing le jungi nomor bangi ladap ada ke jing tho om tang nakakhtien ban ya nuan ban khanra ya kini kikot kisla kan ni kadong katain kadawi kolong bangi i kat badang mi singi pi jingwan jungi barjala kolong jele wat iki kam ki baki khasi ki le ndeng i ba ki kila sedang ban kam ban shinti te shei ga khai ka pateng jongi perdok persam jungi indap su khya bakrau nakaliang jungi kum ga itu Boirembong area ngisnguru rengkat ki bod district ki wan senran ngi hakan sengi ba ngila yo ya ka ban lej menta ka sengi ban khenra ya ki trading license ya ki labor license ki barjela ndre ka ai ka bangi songkya shi ka de kalong ba ki babuni kalong kinum syam la don ya kita ki kot kisla ki bobiang juki indak ta kadaw wala ka taru nginum sange ha ka bangi yo lej idon preng juki kila khang ro ikidukan idon pedeng jongki kila phen ro te ka ka baja kalong ba kane kala pen pau sai ba itu borok jingle jongki ka de sai ba kimbyang ya kikot kisla ki jongki te nakaliang jongi hi ka Boirembong area nginom songklikti nginet peteng ban nang yai wan ya ki jing sisa la ki don em ya kita kikot kisla ki bobiang ndre ka basongsi kalong bang yo mene wat kim don wat nang ya ki kot kisla ki ba tang nyebut bariaro ndre ngimtip yo kidai ki bar na ki bananang no kidai ki khar banglai ndai ki kalong ka jingsong sir nakam ta kani ka than bat ka kantot ki jongi shane tina kalyang jongi hi ngi kerpat ya ki bor balor ya ki nok panyat jong snong ya roba snong brom ba kiru ki nyeteri rengkat bat ngi khenang ba ka jingjob kan long ka banom sha sliang nak ta kadaw nakwa ban pen pau chipi ki pat ba ki nok song snong ru da ka burom Gilpat juri pi kadi kami ap kami im ke jongi hi la shai la shisngi tenak takadaw ikwa e ba pinetrer kat bat ngi kinom dei ban ailat than iki barjala ki bawan berung kami ngi khum sui thau sakwe rong ai thu pi kalong ba ka e bi i menta ni ai ngo iki wei bat kenun biseng kat baki bat nandu nang tena po berni ka e ki semu ki barjala kalong ba target be shaboy rembong te wei badan berembong bat ke kam baki temu ban le hangne aba kila le da ka sip sip kila pelan ruwat dah kata kali PWD Henry kibor balor kila pelat yaki anda lah syek deki
seng bahalangi iba kimdan ket kisla lapan pai ni iki gisungo iki ding tristom duki ngiru nam sokiti nak area nginiat peteng nginiat tre nang bangin yo ya jingjop nang ta lai shai la shisngi nang ba kan song sngan kani ka than ka jongi nak angini kentin ai ya baro kinang simenta kani kisngi kan long ka job lesbon hai ya kan berbasnang nilap pentip Andre ngintip pat kay ka benta baki kilet nak yang soki tenak ta daw ikwa banang ni simat ikwa bakiru ki kamtre kamba namar la ni laslam ni laison ni kene kam namar kami skan shu nakaliang jong kasnong kimilenti bakindang le ai shu ba kumangi le nakam ta ka bah kami at imlang salang anakaliang jongi kani kadang dei ka first time hoi kaladon ni ka jing ko abangit mut ya ka bah nak ta ka daw kalau dia kesin ke balai kan ni, kesin ke penengkong ru, kadon ni kok baar ko Andre kan ke balai kalau ya beja nanti. Bat nang ni semat sange ya kituhi ki bakhang, ya kidukan ki balai untuk nginiat budin. Dari sisa rengkat para dekat jongi rengkat ki sunran ki banang ni nang tai, ngini tre nakam ta kan ni ka bakile ikni kalong ke pendam yang ikin. Balai ki khang, lada kimbyang ka bah bikin tai no, lada kimbyang ka bah bikin song. Inum pendik iki lada kilap biang hi ya ki kot kisla ki jongki.